Ka Vigilance Defense Party VDP Jonkashnong Quinain Nong Ladao Dribhoi District Hakasiba lang kalamaham ting ikipat ba bakimday ban bret jaklia ne ban penyap ikidok ka hakawa umran bat hakane kasi ka VDP kala late ru ban penko ikibenta jonkani kawa bat tam ikinyut kibala bret pathar de kipat ba kibawan kai nga kum nakaliang ngi try chaka ngi sya hi ban sa jan mo ban yuwan sungkai tang balong sngubha burom lem ke ngi try chaka ngi imja na ka pentor ki briu na way bat ki syuan penjaban ki pentor telong ngi doni ken ka jing iu mo ban ye berat pathar ki bilor ki pastik ngi sya hi ban yuwan sa jan yuwan kai tang balong ta kan mo iburom lem ngi Kinongket kam jaga Village Defense Party VDP jaga Shnong Kuinai Nong Ladau hak sautre gulber hajar arpun rio kilami shikmat ban peni dek jing maham ke beteng ya kira pat ba ke bejumnen man berat jaklia pathar di pitor kiat bar wa ke jing penia bagi dokar ke berbi akwa umran ke berana po uput usam jong ke Shnong nagaliang ke VDP Kuinai Nong Ladau pelalam kemat do ba lansius simle presiden lam akidkon nado gisamla bakilong kemi Hadian baklio jing ujor na kapor halor ka jing lek lamakor jing pat ba ke bijus tangan pulit songkai harut ke nekawa na ka bret ikjabo hagani kesni ki khot jaga VDP ke lalit banjurib ke nekawa bat bantam ru ikjabo jaban uba lansius simle presiden ka VDP Kuinai Nong Ladau ulapan pau ke jing sokya ka bajur halor ka jing don joki breu ke bajumlien ban lek lamakor hakabaki judan ru ki breu ke bakaren yakitien ke baklamakor ru halor ka jing bret pathar ke jabo Lihat ru badai halor kene kanong rem banagaliang ka VDP kala shimkia ban jurep ni kene ba bat banto sendan ru da kajing tho ban maha mikipat ba pakin kiar na ka ba penjabo pathara kene ba bat ban berbi kene ba kabala ban lam kajing yap jong ki dokha kene ba susu ru lapan mena bala don ki brio ki bamlen manle ki kam ki bakam akor bat ada lap yaki nagaliang ka VDP kan shimbet di lap ki beteng persya ki bamlen banle persya jing maham ke balabu penyada ya kawa umran te hakani gasngi ngi nakaliang ka VDP Jongshnong Kuinai Nong Ladau ringkat baru ki members ki long kemi mo baki members Jongshnong jongi habede benaka VDP ngilami mentaka sngi banwan hakani ke jaka da ka mesim ke ba smukia ba manla kapor nakaliang jongi shewan duty hangni meski menit teng wat hakisi singi blade mo si sande ni shewan duty hakini ki jaka kei ba susi galang ba nakaliang jongi labu alaisin ke signboard hangte halor ngilashna ke signboard ngilawa andai kat bang kita shna signboard ki signboard kidangja te nakaliang jongi ngi banse mentak singi haban mi hakani ke jaka ngi haban bemana pai ba lengba ilat pathai kubur namar ba ka ka baja hagini ki jaka kalong ba kibun ki parlok no sosnong jong kadong kathan jongi kini ki area jongi mo ki pelong ikani ki jaka kum ki jaka bakin le sungba baniwan yadi yabam anda kilaiwan banidi yabam kilai buat ki sedang sebani ka kam bani khalai ya timsi timsang te nakaliang ka jongi ngi penpau bangi smusi habangi lap kum kita ki paiba ki bawan hakani ki jaka ban sim kabu haki kam snil te nakaliang jongi kashnong Kuinai hi barawai ila shim ya kani ka kenti ka menta banwan ban penbana ba lada nang ni syakman ngidang lap ya kinu ki bawan bandi kiat ban khalai bani timsi timsang lani ban lek nenu ki kam claim akor ngi nakaliang kashnong nakaliang ki VDP jongi shnong Kuinai ngin le dak batenge bat ngin kem yaki dak bat ngin penstom katkum ka shnong ka jongi te kinu ki balai i kani ka kubur mentakas ngi subha ban simkia bat wat namong su kum hakipor gladem endang ilayo bat piang ba gim don jitip ngim tip de nani syakman halor bang ilabu signboard ngila syak penja subha simkia bat wanom le kamkai ya kade ke ka bangi ngila maham epi te bat nakaliang ka jongi mentakas ngi ngilayo ban mi banile syakini kiwa kibadon hakaput ha baru sodong jong kani kasnong jongi da ka bangi lalit ban maham ba ngimbet ya kinuno kibreu kiba berdawai kawang bom kangjar lane le kinuno kikam
ban penduk ban pensniu ya kido wa do te nakaliang ngajongi ki VDP jong snong kuinain ngi maham tenge ya kinu ki ba peniap dosmon ni kido wa baladangi lap ya ki in penstom katkum ka ansnong ngajongi subha simkiai kani bat phimdei ban le sting le le kam kai ya ke ga ba nakaliang jongi ngi lakhang pasha ip ngim khang ni ki pai ba ki ba juan ban penungkam ni ka wa ban sa jan phila ban wan ban sa jan ban sum ban sai phila ban khwai hanwei nakaliang jongi ka ga ba ngi khang pasha kalang bai na ka manta ba pin jabo kam tam ni ka penthor haran kat ni ka tai jaka mo ki ma pau jing susi namar ba ka jing khang jongi hi ka dei bai ba ngim sha ban ni dikiat ban khalai ban timsi timsang ban le nu ki kam kan makor te nakaliang jongi tang kata hi ba sai sien ka ban oi pi ba ngim khang hi pi ba pinwan na ka manta ban sai jan ban sum ban sai phila ban wan hak no ko por na ka kam da habai de ki kam na kam ta ka ba ha hakim lang salang